Kakan panet mariang na ilaka sutengah berarti pungka Environment Coordination Committee ilaka sutengah kami ban persajur atau kajimi ikat kana kok kibasipan trebi anya po kilaka nagalang tekan hun kolong ba katek labu jumai ko yakya babu jumaro yakamariang hakathan kani komiti ka boru jungujor hakmat deputy commissioner ka East Central Hill District bandawa pada bantu klamador halor kani kun jongka ilaka Ang ihapan se ban min os khmat na mario iba ka jingta ma jongki ko ha ka koi kia ha ka mai ji par ka im dosa jongi long kidang chu sna tang ka ko ni tli snem pada la mantala operate kumba argo tli e pat ke e ka bangi kendit kalong ba ka jingta kala kiu ya ka jingpang jong ibreu ila sitom bat lamat ya kini ni baro bak e bangilap tang sudah kentai beji menme ne habis beji bangilap yang smart utung bangimla suban ring sim long kini kelong ke bama mengutip baya karbon monoxide kelong bama baya ke im jongi bat ke e bangilap untalada kitrikam kini go baro kumba kilayo ya ki certificate ane ya ki clearance certificate na ka single window agency ke bamut ngila im kum hapo kitu concentration kam ka jumur ke im ke jongi kam don la wesu ba ke ngila ba ki ni ki ko ki peni be ki dem da filter na ne kem da pengkhoi mane kem da le ignu treatment ba ke ngila baru kakum ki notification ba ki guidelines ki ba ai na ka Meghalaya State Pollution Control Board ngilap ba ki depan bu ya ki distance hapding ke jingjenga yang ki ngilap ba ki don ru ki ko ki baburi brang box no nitu kum ki shong latar ki la yo kum balat li ki awat cleanest village hapo is Central Hill District kum ju ke mola maliang kala yo cleanest village but nanti ba cibon ki awat ba kalalong ru kawai ka chnong wala paunam ha ka ba kiu ya ka mariang ke jingbha jong ka mariang ba ki ding ki sei ba ki lum ki wa ba la tip ba cibon ka pertheu ka tip ya ka chnong maliang henry kini ki ku kala snam ta hak mat jong kini ki chnong kamu ka jing khmi ganti jong ki khun ki ti jongi ya ka lawai ka jingbha kalmut kala don ladu ya ka jingkermen tinna kata kadau lengba kini yo ibak ni la khim step yo i ba ki tin ying lap ba ki sok da ki ta ki pum ki bayong but on dala wan slap ro yo slap bayong no ta ka jing kendit ke basyak hai hande ka kum ka statistik bangila yo ban le survey namangi ke komiti ngila petang ka kumba kasan teli ki bala trai iman ada ki ni ki tri hadu kumba ila yo i haki khubor ba pero da ki sauko sanko teli ke umut keni kumut ke jing im ke jongi habo jong ke ilaka particular ni hapo ilkas to ngai kumun kamdon ju e inang ta kadau ngar patru ya ki badon ya ki bor sing bha ban pe lani ban singolem lani ban singoy ngiru ni ki jingal pat jongi ya chief minister khamtam ban le ya ban kam ha bede ba ki illegal ani ya ki ni belong bi ai bambat yo ya ki court islam kundo sibun pan ne ki jingkersan na ki rambak snong ilo i ba sibun ki rambak snong na po jong ilaka kila wan ban ai ki jingkersan ni nde ki jingkersan ni di ban yimi la ki jong kam ban yimi bat ki jingi ki ka jongi kam de kan put tang hang ni nde kan don nginya yiki hadu ban da yo jingjok ni kermena jingjok kum juru ni kerpat ya udaloi jongi hi badan burom padlo jongi bas ngomha ban pensenge no shwa ya kini ki jing ai NOC ni per khat shwa bat ka kum juru ya ki rashnong gisnyo bha ban banom ai ki NOC ni per khat sani bha ondala kham kelut lane kham lai na kani ka jing lockdown ha postin na po region itu publishipun ka jumstat jo ke por mi ba kini ki ku factory ta kila jele ha de ka jingi ta nga agane por ku mura wa snong na we ka snong jo ke ilaka habang i kini i kalong kanno ba isang sot ya kalawe jong ki kun ki jungi ka por ba shkmat te ngawan ban ya don ta lang ha de ka por ta ka we ka jimut nasngam kia ka ne ban yeng persa ngawan ban yeng ne ban ai jingsan lang hagani ka ko to so komiti daga we ga jumut namar ngi yo iba la da kumne kadi ka thain jagi sani stakan no kani ka mariang jagi kan long ka ba chaklia ngala pa kam don kono ru ka
acceptance ke ba la ai da ka state environment impact assessment authority pan pha sha ka state expert appraisal committee hendring kindit kinsan ha jingker ke ha peding jong ka jing lockdown ha peding jong ka jing khang ye ki office ngilap ba ha ka khap pratrik ter ha do apwe drik ba kani ka state environment in impact assessment authority kila pha ya kini ki court ban accept ban la pha ru sha ka ni ka state expert appraisal committee hendring ni sung thu ba kani ka don ek ba shalandet ya kini ki traiko ki ba le lani ki ba menteri ya kini ki ku long behind na ta kadao ngi kerpat ru ya nadu chief minister but ya kinu ki committee ki ba de ban pe ya kum kini ya ki clearance certificate ki de ban snyo bha ban ye pe bha but chwa ban ai de ban don ya ki inspection ani ki assessment but ya ki survey ha chwa ban ai ya ki korkisla ki ba de ban ai kabalai ru ban kren man kerpat yu ya ka MSPCB ngla persang ban file ya ki RTI ha ka ba de ba ki information ba de ba kini kok ha ko MSP ngilap ba ka MSPCB ba ki dang don chi ki dang khang ya ki office na ta ka daw ngim la ban file na ni ban yo ya ki report ki ba biang ha ba de ba ka MSPCB and hadu mentai hadu nai mach kat new turik ara jar boy ngilap ba ki don tang kumba santeli ki coke factory bedon ya ki CTO dan ta ka daw kerpat ya MSPCB hashwaban ai dan ni hashwaban issue ya ki CTO dan ni ki CTE ki di ban one ban inspect ban bu ru ya ki rule ki ain ka kum ka notification berkila penmi ana apply tarik December ajar apel ban but di guidelines hendring ngim dong kenu ka jing persak wi ong la ki but di guidelines hendring jing persak kalau ki bun haba kumba khandai persen ki de ki balong illegal bat ka ba kene ke jing penmi jong ki ya ki tedem ka ta ya ki nong song snong jong ki leka bat ya ka lewe ki jong ni bra ko we ini kena hai jong di sini ngidap da kecing sengem komen hadir ba ngilami ke office rekam jong di bor sortar atau jong office jong DC PDM ba cu duwe ba liolat ko ba ni ku kumne berkat di media bi dong berkat ni ke ko ba ni tu ya kecing tu ba ya kecing angnut ke jong ni ku ki kun jong ke la ka sutna hi barok ko kecing tu hi ke jong ni ku ki kun jong ke la ka hadir ba ngiliak snyo ya kecing ot jingnam jong ki babon ki kun jong ke la ka sutna ke jong ni barok pada kali ke jingot jingnam ke jong ki ke pelong ini ku ki kun jong ke la ka pat pelong de ko we de committee ke bengiong ke environment coordination committee jong ke la ka ke jong ni pada berkat aga jingnya de ki jing sniu jong ke mariam ke pelong ini kum ke committee ba ngimbi syakmat lag banta persyak yakini ikut factory badal apa jong ke la ka ke jong ni kawin ke daw ke konsal ke ngimbi syakmat kum ke komiti hi hadir bengile ya syong tak tu bane kirangba ibeli dan benta bagi hakane ka komiti ladu i nongyalam balang hadu ki wahat chinong hadu ki doktor i lawyer biya dan batni bagi kun sama bedon lapo jong ke elaka pada kawai ke jingtu ke jong ni ke bangimi syakmat ba ngi persyak hal jingnya de begini ikut factory ba lami jelai apa jong elaka jong ni ngin siyo sibun kijing batai lomba jong ini ki rangba biya don benta hakani ko po bani tu ingi kijingnya de ba kini ki cook ki badan po jong elaka setengah jong ni wan dekat siar hidup penban yang ngolong nai oh khatam hagi hai chi company sene chi ki khatam ya chane ko kawai ko kamno ka sustainable development ani ke holistic kali ketang ka one sided ka penduspa tang kita ki industrialist tanrei ya bebon malang hi kadon kucing sakta hon tambah jong ini ki banana dan i ketu ka kubor bami hagawe na kichnong kubor ko hela kar jong ni angte hanong bami hills kacing yam nane kacing sosi jong te ki pramsin ko bokodor ko jong te
Kumbalang perang dawai dong hat strong. Oh, jadi mut kejongi ban percadu kata-kata ada ki follow di guidelines kat hukum jong ke Meghalaya State Pollution Control Board. Handai manta kicui thang patah. Sei kalau wei kejongi kum ne. Oh, kam cakap thang is jantia hi bro wei. Nyo i ya ki Nyo i ya ki bagi tot tang bendi imyo. Let's say nada ngimtek lakam. Ane ke sarkar kam tek lakam. Dan nada kini ki try kok tim follow di guidelines. Let's say ngimyo snyo we kelir. Handai bendi pat, benring pat imyo. Marta ngakarpat ya ki khun jong ke elaka setengah. Ngakarpat ya ki nong chong chong kapok ki isjan te district rock away. Coba islok tilang pati. Pan perkhat namanta kamanta bat kalaway ka jong ila chala isni. Yo makani kathan ka jong ka longpum kitu ki coastal. Tani kita kijaka ka bang long chu chong breu. Maka ngakarpat rit happy ki pat ba. Coba bicar ba. Yo lap der ke poringi yo lap kajing masawing hedin habon namar hoy kajing sosit ke mi dak ni ko bon ki bapang khamtam ki yo ik to ki rhinitis infectious ne kata ka tang bandung sendu ki don ki bachtom don ki ba sat undang khamtam ya ke juk jong ni covid kat kandai mentang ngim tip chu hatu kane ka ba ngiyo mata kade kajing utung da ko factories ne kadai ke bangi yo ni covid kat kandai ngim tip chu ada ke ipat ngapa benong lang cepi ki pai bab yo i lamba jong kene ke video le ne jong kene ke YouTube karpat ipi ben subha man kar chang lang ban ngi knang ba ngi la even belong sustainable le ne belong pan bahaya kemariang ka ba ublei ula ai hanga happy namar kuntar nan ong laktin no mo what's to way if you want to cultivate peace, protect the creation of God. Nada fikwa ben bet dan ne ben te yang tak jing suk subha sumar yang jing thau yang jing pelong ka jong ublei don kat nam bat phi borok kinong chong chong hapo ki sentia kinong chong chong hapo ka jalla ka biit ka bathon ka jonga ka jong phi ublei sipon